te hai prolong te mentang amat peni kawe ka shokat kum gane kane ke shokat kadai ban pha hang tu ki badai ki kamera shet badai hapo wang jong katu kamera shet mo te ngen iathuh pi ki jading ki bakam sha ha ki bakam ne ha mo ngon ha kum hai kitu ki jaj ki dai kum gini ki jading perlak beroma ini ngi seneng ya khot kidai kita kiding langchiang mo ya khot kiding langchiang kumne kan perlak tu jading langchiang mo kumne lada phi chai kan rum lei re in bek kumne hi te kita perlak kiba shna telada pi rekam kini ki jaj shokat ru sa ordarenga insat shna pi rumah te hangne dang don kam si jingkang mon pha ini rai klem pada ong mar mentai ong ma penlek swa tenge kene ka shokat mo la dep kene sa shna si jingkang tentang ladap te nomor ban phun no itu try ba in ban shaw no te tengom ne he prong kun no kene video sindu biang kuwe pat video te flash bon flash jar mo te kita perlu kubom lengkap te ladap maka biang te sa like bat subscribe kene ka channel jonga nang mo yo phiru dan kam ki wake jajing shna desa order yang lama tentang ini boleh pun boleh